Ka seng HNYF lyngba u Bah Marcus Martin, uba dei u Vice President ka seng HNYF seng kmie, uba long ruh ha kajuh ka por President jong ka seng na Ri Bhoi District, ha ka jingdon lang jong ki dkhot ka seng kiba kynthup ïa u Bah Barnabas Manik, u samla Sylvester Shangpliang, u Bah Donroy Kshiar, ha ka 19 tarik u bnai Nailar 2022 u la pynpaw biang sa shisien ïa ka jingeh jong ki paidbah ka thaiñ khappud kiba la mad ïa ka jingduh kaba khraw ha ka jingpynbeit pud jong ki artylli ki sorkar jylla kiba kynthup ïa ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Kane ka jingeh jong ki paidbah kiba sah sha ki khappud ka long ka jingeh kaba kum ki nongïalam seng bhalang ki dap da ka jingsngewkhia namar ki dang dei ki para doh para snam lajong wat la ki don ha kino kino ki jaka. Ngin dap da ka jingsngewkhia dim ba ngi ïohi ba ki nongïalam shnong kiba bun, ki dong ki thaiñ ki tam ha ki area jong ngi, ha sawdong sawkun jong ka jylla Meghalaya. Ki ïa mih shakhmat ban pynshah ha phi ban ka jingpynbeit pud jong ki ar sorkar. Te hooid khlem lah len mo ka HNYF ruh ka jingïadon lang jong ngi kumne ki dkhot jong ka seng, kum ki nongïalam ngi la pyrshang ban ïa ïaid lynti ban bud dien naduh ki snem kiba mynshuwa, khamtam nga lei lei ba da bud teng ha kiwei ki seng bhalang mo, KSU naduh 96. Ngi ju ïakren shaphang pud u sam bad ngi ju don hi ruh kata ka jingkitkhlieh kata ka khyndew shyiap. Bad ha kine ki snem kiba mynta ha jingïalam jong ka sorkar MDA ngi ïohi ba ka la shim ïa ka rai ban pynbeit pud. Bad kata jingpynbeit pud jong ki ka long ba la ktah shiliang. Te na liang ka HNYF ruh ka ong ba ka pynpaw ka long ba ka jingbymlah jong ka sorkar Meghalaya ban wanrah ïa kine ki jaka kiba don ha syndah jong ka Assam ba ka dang dei hi ka jaka jong ka Meghalaya. Bad kata ka la tip shai lyngba ki nongsynshar shnong, ki raid mo, ki hima. Namar ba balei ka sorkar kam lah ban wanrah ban pynskhem ïa katei ka khyndew shyiap kaba don sha khappud. Namar ba ngi ïohi ba ka jinglong ka jingman jong ki briew ki shatei namar ki Khasi ki duna kiba shong ha kitei ki jaka. Te ba bun hi kiba shong ha kitei ki jaka ki dei ki khlad jait ki bym dei Khasi. Te namar kata ka shem jingeh ïa ka sorkar jylla ban pynthikna ko ba kitei ki jaka ki dei jong ka jylla Meghalaya. Hynrei kat ki kot ki sla kiba shai kdar, kaba nyngkong hi kaba la ai jaka ïa ki da ki nongïalam shnong jong ka jylla ka jong ngi, naduh ki dorbar shnong haduh ki raid ki hima. Te namar ba kine ki nong mo, kine ki khlad jait kiba shong sha kitei ki area mo, la ong naduh Kamrup Assam ter ter mo, ïa Block 1, Block 2, hapoh Upper Assam mo, ba ki nongshong shnong jong ka jaitbynriew Naga kiba shong hapoh Upper Assam ki ret ki khih bad ki knieh noh ïa itei i khyndew shyiap ba dei ha pud u sam jong ka jylla Assam. Ba balei ka Assam kam lah ban knieh ïa kine ki jaka kiba hap hapoh Meghalaya, naba ki jaitbynriew Assamese ki shong ki sah bad ki ri ki sumar ïa ka. Kata kynthup naduh Byrnihat, Mawkdong, ka wan sha Jirang bad kumta ter ter kitei ki Block 2, Block 1, Block 2. Te kine ki dei kiba la pyni dak shai lypa da ki nongmihkhmat jong ka jylla Assam. Kaba paw hi ka long ba ka sorkar jylla naduh ki por mynshuwa mo, ngam ong hi ba mynta ruh ka tlot palat. Te na liang ka seng ka pynpaw ka long ba kane ki jingai lad jong ki dorbar shnong, ki syiem ban khot ban wer ïa ki, ban ai laitluid ïa ki mynder shisngi kiba wan klun ïa ki jaka, lane kiba wan, kiba ai jaka sah ïa kine ki khlad jait. Ka pynma ïa ngi hadien ka pynma jingma. Bad ki kot ki sla kiba pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong jong ki ruh, ha khmat jong ka sorkar ruh kim lah. Bad ban beh krah ïa ki hadien ruh ngim lah, namar balei ka jaitbynriew Khasi jong ngi kam don ka jingïatylli. Kata ka dei ka jingïatylli. Namar 2018 kaba nga pynkynmaw ïa phi ha khmat jong phi ki nongshong por ka long ba ka don ka sien kaba ka sorkar mo, ki pulit mo jong ka jylla Assam, lyngba ka sorkar Assam na ka tnat pulit ba peit ba khmih na ka Hamren District, Karbi Anglong. Ki la sdang ban wan tei ïa kawei ka outpost hapoh Umru, Mynta la leh hiar ma ngi hangtei ba ngi i ba kum ka jylla, mo, ka jingïalam jong ki magistrate, jingïalam jong ki pulit, ki tlot la. Bad ngi ruh kum ka seng HNYF ngi la ïaleh lang hangtei bad ngi i ba teng teng da ngi ïakren ha ba ïadei bad khyndew ka shyiap teng teng ki briew jong ka aiñ, mo, ki tlot ban pyrkhat ba ban ïaleh. Te hadien ba ka seng i kata ka shim ïa ka rai ba ngi la khang ngi sngewdei sngewdei ïa kata ka outpost kaba ka sorkar Assam ka la mut thmu ban wan tei hapoh Umru hangtei. Te wat la katta ruh ka la tei ïa ka jingai jaka jong ki khar Nepali. Bad ïa katu ka jaka kaba ki shu dakhol hi katu Nagaland HNYF ka la ïa sngewdei kata dei jingshisha. Te ngim kwah pat ba nangne shakhmat ba ki dang don kum kita ki jaitbynriew kiba wan shong shnong hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi ba kin leit ban register ïa ka jaka jong ki, ïa ka khyndew ka shyiap kaba dang dei hapoh Meghalaya sha Assam. Bad lehse lah ban ong ba lyngba ka jingbakla ka jong ngi ban jied ïa ki, lah ban ong ba kum ki nongshong shnong jong ka jylla, mo, lehse don mano mano ba ïoh pisa na ki long, na kyntu ki nongïalam shnong ba kim dei ban pyrkhat jyndong, dei ban pyrkhat jylliew. Kita ki dei ki Rabha. Te mynshuwa ki ïaleh ban shim ki benefit na ka sorkar jylla ka jong ngi. Te hadien suki suki dei namar ba ngi ngim ju pdiang ngi khlad jait, mo, ba kin don bynta lang ha ka jingïoh nong ka jong ngi na ka jylla Meghalaya kaba hok ka jong ngi. Ba kine ki dkhar ki sa leit sha ka jylla Assam ban pynïasoh ba ki dei nongshong shnong jong ka jylla Assam. Dei kine ki dei ki jingeh kaba ngi kynduh ban pdiang ngi kloi, mo, ban ai kum ki nongshong wai. Hynrei ynda la shah dakhol ka jaka ruh ban ïaleh pyrshah ki ngim lah. Kata ka dei kawei kaba ngi i ba ngi la feel lypa naduh ba sdang, naduh ki dorbar shnong, haduh ki nongshong wai, haduh ki nongai wai, bad kumta ter ter. Te kane ka dei kaba ngi ïohi. Te lehse kum haba Block 2, Block 2 phi ong, mo, ki nongshong shnong hangtei ki dei ki khar Nepali. Te ki Nepali, te ki dei Nepali mynshuwa ki kwah bha ban ïasoh sha ka jylla Meghalaya jong ngi ban wan shon Aadhaar ne EPIC. Bad na ka liang jong ngi kum ki seng bhalang bad ki nongïalam shnong ngim pdiang ïa kita namar ngim sngewtynnat ba ki khlad jait kin wan long trai ha ka ri jong ngi. Te namar ba ïa ki la ithuh da ki dorbar shnong bad da ki raid ki hima. Ka pynlong ïa ki ynda ki la ïoh shong shnong ha kitei ki jaka, mo, ki la sngewtrai. Hadien ba ki la sngewtrai ban mih kitei ki jaka kim sngew lah shuh, mo. Te namar kata ba ka aiñ ka synjor palat bad kam teh lakam ïa kine ki rung, ki nongrung khylliphet sha ka jylla ka jong ngi. Ka pynlong noh ïa kine ki khar Nepali, mo, ban leit register ïa lade sha jylla Assam. Te namar kata ka long ba ka jylla Assam mynta ka sdang ban kam trai ïa kine ki jaka kiba ngi sngewthuh ba ka dang dei ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Te lyngba ki nongsynshar shnong, nongsynshar raid. Te na ka liang ka seng HNYF ka long ba ngi shem jingeh shi katdei ban ïakren halor kata. Ba namar ka aiñ lada ngi leh ma ngi ki seng bhalang ban ïakren halor kata, ki ong beit lada ngi leh ma ngi ki seng bhalang ngi shim, ba ngi shim ïa ka aiñ kti. Bad baroh kane ka dei ka jingfail na ka sorkar ka jong ngi. Namar ka khlem pynkhreh, mo, ka khlem la ai kata ka lad jingïada ïa u pud u sam ïa ka khyndew ka shyiap. Ha ki don ki aiñ, lehse ngi lah ban ong kito ki aiñ, ki ong kane ka Meghalaya Land Transfer Act. Hynrei kane ka aiñ kam treikam, kam shym la treikam. Jin la treikam kane ka aiñ, nga tharai ka lad jingïada. Ngi ong ba ka jylla jong ngi ka la die tad ïa ka khyndew ka shyiap sha ka jylla Assam lyngba ka jingdon jong kitei ki khlad jait kiba mlien Khasi. Dei namar ba ka jingfail hi dei jong ka jylla Meghalaya. Namar bunsien hi kine ki rangbah shnong, ki dorbar shnong lah ban ong, ki syiem ki hima, ki ju ai ïa ki kot ki jingpynshisha, mo, ba kito ki khyndew ki shyiap ki dei hapoh ka jingpeit jong ki. Ba lyngba kine ki kot, mo, kiba kine ki nongsynshar shnong, synshar raid ki la pynshisha kiba hapoh jong ki. Ynda ba kine ki dkhar ki, mo, ki kwah ban pynïasoh sha ka jylla Meghalaya, ki shem jingeh ban wan register lane ban wan pynïathuh, mo, wat ban leh ïa ki EPIC ruh, mo. Ngam ong ba kin ïoh ïa ka dulir jaka, dulir khyndew. Hynrei wat ban pynithuh ïa lade ba ki dei nongshong jong ka jylla Meghalaya, wat ban pynithuh hapoh ka Election Commission ruh ban shna ïa ka identity jong ki lyngba ka electoral roll. Kata ruh pynrung sha ka jylla jong ngi ki shem sngewsih. Kata ka dei kawei kaba ngi shu sngew ban ong ba kine ki dkhar ynda ki la leit ban register ïa lade ban pynithuh ba ki dei nongshong jong ka jylla Assam, ka sa pynlong ba ka jylla Assam ka sa nud ban kam trai ïa ki khyndew ki shyiap kiba dei hok ka jong ngi. Te ka jingpynpaw jong ngi ka long ba kane ka dei ka jingeh, mo, kaba ngi ïakynduh kum ki nongshong jong ka jylla. Ba balei ka wan jia kumne ruh? Dei na ka daw ka jinglong pynlei mynsiem ki jong ki nongshong Khasi jong ngi ba don jaka shatei, kiba ai ban rep ban khih, kiba ai jaka ban shong ban sah ïa ki khlad jait. Hadien da ki khlad jait ki la long trai, mo, ki sa kam trai ïa ka khyndew ka shyiap. Ki sa pynibor, mo. Ba bun ïa ki nongwei kiba wan sah ha u kup Assam jong ngi, khamtam ki dei ki, da phi peit ki dei ki lain Byrnihat shatei, ki dei ki Assamese bad ki Rabha. Te kine ki Assamese ki Rabha mynshuwa nga ju sngew, khamtam kine ki Rani Bari, ki Rani bad ki Balanghawa bad kite ki Bernungsai, kite ki dei ki Rabha. Te mynshuwa ki ïaleh ban shim ki benefit na ka sorkar jylla ka jong ngi. Te hadien suki suki dei namar ba ngi ngim ju pdiang ïa ki khlad jait, mo, ba kin don bynta lang ha ka jingïohnong ka jong ngi na ka jylla Meghalaya, ka bhah ka jong ngi.